Ka jingsngewrit bad pynhapoh ïa lade ha ka mon ka jong U Blei ka ju kyntiew ïa ka jingim sha ka jingkmen bad ruh dap biang ha ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Ban long ruh u shakri ne ka shakri U Trai ngi hap ban mad shibun ki jingeh. Phi lah i Sister Noeline Ksiar ha ka Mass ainguh hadien ba i la ïoh ïa ka final commitment lane ka jingsmai ba khatduh eh ha ka 19 tarik u Naiwieng 2022 bad ba la pynlong ruh ha Guwahati. Bad mynta i la long ruh kum i sister jong ka seng Charity STCG. Ha ka 27 tarik u Naiwieng la pyndon burom ïa i ha ka Balang Katholik Nongtong Ur. Ha katei ka sngi la ïadon bynta ruh ki sister, ki father, ki rangbah balang bad ruh ki paid riewngeit jong ka Balang Katholik. Haba phai sha ka ïing ka sem jong i Sister Noeline Ksiar ka la pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw eh bad ym tang ka ïing ka sem hynrei ka shnong ka thaw bad ka imlang ka sahlang haba i Noeline Ksiar i la kloi ban sngap ïa ka sur ka jingkhot sha ka kam U Trai ban pyntyllun ruh ha baroh ki sngi ki jong i. Mynta to ngin ïa sngap shipor na i Sister Noeline Ksiar. I mei pa sawdong ka Shillong ïarah ïa uto u bucket, ïarah ïa uto u mok. Ban leit wad ïa kaei? Leit wad ïa kane ka Sister Salvatorian. Mo? Te hadien nangta ngi leit ta i mak, rah beit ka Chevrolet. Te ki sister ba ïohi te ki mak bucket la shisien ba khie beit ki. Te hadien ta leit kumno ki la welcome, la sngewkmen haduh katta katta. Thait ne? Em mo. Hadien nangta ynda la welcome ki, kaei kaba jia, nga leit shapoh ki. Nga leit shapoh, nga ong ïa ki khynnah. Te phi kumno kumto nga rung hangne. Ngam ju ïohi kane ka seng. Ha ka jingshisha nga don ine i kot, peit seh, nga ong ïa ki khynnah. Peit kane ka kot Salvatorian. Te ine i khynnah ïa kumno, kumno kumta, kane ïa jane ka Salvatorian. Nga ong kumno kumta, ïa seh ïalam, nga kwah ban ïohi kata ka Salvatorian. Da leit ha tang shi ban leit tang shi ar khap, lai khap, ar khnap, lai khnap. Ki jang, te la poi, te nga shu peit, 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 te kumno rung ne, peit, peit, kumno rung ne. Tang ba kaei kaba jia phi tip, nga leit phai biang. Te hadien tang ong i sister ïong to, lashai get ready. Ngin ïa leit shano? Ngin ïa leit sha Assam, ngin ïa leit sha Jhabua, mo ka dei ka jingpynkhreh. Ba shuwa ba kata ka jingleit sha Jhabua, haba leit shuwa sha Guwahati. Te nga ong kumno kumta ngan leit haba ngam pat da skhem bha kata ka jing. Ngam tip lehse U Blei u khot ne em shisha hangne. Te haba kut kaei kaba jia, te nga ong ïa ngin ïa leit. Ynda la poi ha Guwahati, nga sngew kun beit hata ha sur ba u ong beit Salvatorian, Salvatorian, mo. Hangta shuwa nga sngew. Te hadien ynda la poi Guwahati nga ong ïa sister. Te sister nga wan hangne ka jingbakla phi nga wan. Nga kwah leit phai biang shaei? Sha sor ban ïakynduh ïa Salvatorian. Sister ong leit duwai. Leit duwai, nga leit duwai, nga sngew beit Salvatorian, Salvatorian, mo. Nga ïasoh ha ka jingduwai, balei ba ngam duwai bha naduh dohnud, dei na kata ka daw. Hadien nangta i ong, nga sngew beit ïa ka mon la jong, ngam sngap ïa ka mon jong U Blei, ba U Blei u la pynpoi ïa nga, la long noh kum ka kam phylla, ba u rah na tei, ha kane ka seng kaba ngam ïohi. Hadien nangta te ïa i sister ki ïa pyrkhat, to, lada shisha kumta te, khreh noh, lashai ngin leit biang sha sor. To, nga ong ngan khreh, khreh lut. Iwei sister i ong kumno, itu ba wan mynne phi itu ba sngai bha mo. I ong kumno, ha, nga ïa peit ïa dur khmat jong phi, phin sa wan biang ha kane ka seng. Never, nga ong mo, never, nga ong. Ngam nym wan, nga ong kumta. Phin wan beit. Ynda leit sha Shillong, la sah Shillong. Te hadien nangta, kumno re kumno U Blei shisha. Mo, namar nga pan shisha. Hadien ba nga poi ha Shillong, te nga mut ban leit, ong sister to sah shuwa hato shi miet, te ngin sa peit kein, lashai te ngin ïa leit buh ïa phi kein hato. Nga leit shisha namar nga sngewthuh ba kane te ka kam phylla, ym dei shuh ka kam briew. Mo? Ym dei shuh ka kam briew, ka kam phylla. Te nga leit shisha ban duwai, ngan ong ïa phi. Nga ïohsngew shisha ïa ka sur kaba ong, "Come and see," wan ban peit. Te nga rai kut shisha, nga ong mynta te. Ïa kumno kumno ngan leit. Nga ong ïa sa khreh biang, ngan ïa leit biang sha Guwahati. Leit kumno? Khreh biang, leit biang sha Guwahati. Ynda la poi ha Guwahati te sister ba ong itu ba sngai. Ha, peit. Phi ong never, mynta ka liang forever. Mo? Never, forever. Te hadien nangta, ynda la poi hangto, te ngi leit ki shaei, leit sha Jhabua mo, leit buh. Ynda la poi hangto ngan ong ïa phi. Tang ha ka shi sngi ba la poi nga sngew kum ka bneng. Mo, nga sngew kum ka bneng. Nga sngew tynnat, nga sngew juh, kata ka jingim, ka jinglong kita ki sister, mo. Sister ba sngewrit, ym dei ba nga ong kiwei ki seng ki bha long ïa ka jingïakynduh jong nga, nga purkhana jong nga mo. Te hangne nangta, suki suki nga ïohsngew ïa kata ka riewkhuid kaba phim pat ju ïohsngew ha ka jingim jong phi. Mynta ngan ong ïa phi kata ka riewkhuid, ka Bartholomia, ka Pitanio bad ka Vincenza Gerosa. Lada phi peit ha ki internet phin ïohi kita ki Bartholomia, ka Pitanio, Vincenza Gerosa. Te ba sngewbok mynta pat la close ïa kata ka net mo, la khang luid mo. Te hadien nangta nga ong ïa phi nga sngewtynnat haduh katta katta, tad haduh mynta mynne nga ong A Trai, kum ba ong shuwa ban pun, shuwa ban kha, nga la tip shisha, ka dei shisha. Lada nga leit sha kiwei kiwei ngam tharai ba ngan leh. Hangne nga sngewhun, nga sngewjruk. Ym dei ba nga ong pat ba nga sngewhun bym don kata ka jingeh. Nga ïakynduh shibun ka jingeh. Tang ba U Blei, shisien ba U Blei u la jied phi, ong U Blei kumno, phim shym la jied ïa nga, hynrei nga jied ïa phi. Dei hangne kein. Ngam jied ïa U Jisu ha kane ka seng, hynrei U Jisu u jied ïa nga. Mo? Te kaba sngewphylla haduh katta katta. Te u ong shuh kumno, ka bri sawan ka long kaba heh, ki nongtrei ki long ba khyndiat. Mo? Te mynta u pynlong ïa nga ban long kata ka nongtrei kaba rit eh ka jong u. Mo? Ha ka jingduna, ha ka jingbakla, ha ka jinglong pop ka jong nga, mo? Ha ka jingbym long stad, la phi ïanujor ki samla mynta, peit mynne ki ban nang ban tem ban pud, nga shu bat beit kumto. Ki tar kam khih shano shano, nga shu bat tang ka nam ban bat, mo? Ngam tip. Mo? Kiwei kiwei ki kham nang, ki kham stad. Te ba U Blei pat u jied ïa nga. Ka bym don sap hei hei. Ong noh mo. Bym don sap hei hei. Ïa ine pynban i bym don ei ei. U Blei u mang, U Blei u jied, U Blei u saiñdur. Te na kata ka daw nga dei shisha ban